Khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki pulit ka Assam ki la ïoh ban kurup ïa ka baje kti ïa kaba la ngeit ba ka dei kaba la ju deng da u khlur ïalehkai football ba la khlad noh u Diego Armando Maradona. Ïa kane ka khubor la pynbna nyngkong da u Myntri Rangbah ka Assam u Himanta Biswa Sarma ha Twitter ha ka sngi Saitjaiñ. Katei ka baje kti ka dei ka hublot ba la ïoh ban kurup na uwei u briew ba kyrteng u Wazid Hussain. Ka jingshah kem jong u Wazid ka dei hadien ba ki pulit na Dubai ki la ai khubor. Wazid u la shah kem ha ka step jong ka sngi Saitjaiñ ha ka por kumba 4 baje na ka ïing sah jong u kaba don ha Sivasagar District. La kynnoh ba u Wazid u ju trei kum u nongap phara ha kawei ka company ha Dubai kaba buh ïa ki tiar ki tar ba ju pyndonkam da u Maradona. La kynnoh ruh ba hadien ba la ïoh tuh ïa katei ka baje kti, u Wazid u la phet krad na Dubai bad wan sha Assam ha u bnai Nailar mynta u snem.